paralok baroh, khamtam to ki paralok rawan kiba ju sngewtynnat bha ban leit sha ki competition khwai dohkha bapher bapher. Te mynta ngan wanrah sha phi ïa kawei ka notice khwai dohkha kaba best bad kaba biang bha na bynta jong phi ban leit, kaba dei hapoh Mawhati, Ri Bhoi District. Kane ka dei ha ka 7 tarik bnai ba khyndai 2023, kaba dei Sngi Palei. Te kane ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba biang bha na bynta jong phi ban leit namar ba ka bai rung ka long tang 1000 tyngka, hynrei phin ïoh ïa ka prize kaba nyngkong 2 lak, kaba ar 1 lak, kaba lai 1 lak bad kine ki prize ba heh hadien. Te to ngin ïa sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha kaba dei hapoh Mawhati ha ka 7 tarik bnai ba khyndai 2023. Te ka jingïakob khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah Riban Nongrum bad ki paralok, ka jaka ka dei ha Mawhati, ha pung i Bah Anthony Pyngrope. Te ka tarik ka dei ha ka 7 tarik bnai ba khyndai 2023, ka mut 7 tarik u September 2023. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Te ka dor tiket ka long 1000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh 2 lak, kaba ar phin ïoh 1 lak, kaba lai phin ïoh 1 lak, kaba saw phin ïoh 30,000, kaba san phin ïoh 15,000, kaba hynriew 10,000, kaba hynñiew 5,000. Bad ka don ruh ka consolation prize haduh 15 tylli mar 3000 tyngka. Te ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw ha kaba kaba nyngkong phin ïoh 1 lak tyngka ka pisa, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, ha ka dor tiket 200 tyngka kawei. Te 200 tyngka phin ïoh ei ïa kane ka 1 lak ha kaba dei bad ka lucky draw. Te ki prize ruh ki long kiba biang bha na bynta jong phi ban leit namar ba ka 1000 tyngka phin ïoh haduh 2 lak kaba nyngkong, 1 lak kaba ar, 1 lak kaba lai. Te sngewbha sa leit baroh ki paralok rawan kiba don shato ka thaiñ Mawhati bad kumjuh ruh ha thaiñ Ri Bhoi District. Te ki kyndon ki long kumne, yn theh dohkha thymmai 4 kwintal ha ka 28 tarik bnai ba phra 2023 por mynstep. Yn ym shim jingthew ïa ki dohkha silver carp ne kha heh khlieh. Yn ym shah ban sah jingbam katba ym pat dei ka por khwai. La shah ban buh jaka lypa naduh ka 6 tarik bnai ba khyndai 2023 por 12 baje mynsngi da u temporary sticker bad hadien da u permanent sticker. U temporary sticker un treikam tang hapoh ka 2 kynta. Ym shah ban kren sih kren sang hapoh area jong ka pung. Ym shah ban dih ne die kiad hapoh area jong ka pung. Ym shah ban die jingdie ne dukan hapoh area jong ka pung khlem da ïoh jingbit na u trai pung. Shisien ba la dap ki prize ki rawan kim dei lane kim don hok shuh ban ujor lane pynthut ïa ka jingïakob khwai dohkha, ka jingïakob khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Te lada phi kwah ban tim khapneh sngewbha phone na kine ki number 8837288301 lane 9612269811. Te paralok baroh sngewbha sa leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba best bha na bynta jong phi ban leit namar ba ka bai rung ka long 1000 tyngka, hynrei phin ïoh haduh lai tylli ki lak, khamtam kaba nyngkong dei 2 lak. Te sa leit khnang sha kane ka jingïakob khwai dohkha hapoh Mawhati, i pung jong i Bah Anthony Pyngrope. Te nga ngeit ba phin sa ïoh ïa kane ka lak bad kumjuh ruh nga don bok, nga kitbok kitrwiang ïa phi ban ïoh ïa kine. Te tang kane, khublei shibun ïa phi paralok baroh, nga ngeit ban phin sa leit baroh shapoh Mawhati ha ka 7 tarik bnai ba khyndai 2023 ba phin ïoh ei ïa kine ki lak ha kaba ki nongpynïaid ki la buh na ka bynta jong phi. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi.